Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka ohai marchnong ka wei na ki kan huon ka ba ka jingthmu ka jongka ka long ban kan tie ki sap paper ka laban bana ba kan sapan long ya ka tama cherry blossom hapo ka sor nong stan hau banai nai weng arajar arpuar haba kran ki lat patai khubor ha kasngi palai ka tayo ka te ka kan huon bala lam khmat do ba GJL Sangriang President uba Nikki Frankson Marwen Secretary but Josephus Thongni kum Assistant Secretary kilo ong bagajing thmu jong ka kinhon ban penlong ye kate ka tamasa kalong wan playlat playlenti ye ki riudan sap but ha kate ka tamasa kin don ru ki jingye ko ba pher kun thop ru ya ka miss but Mr Cherry Blossom arhajar arpuar Kasinjam ka baningkong ya kanika society la ni ka kanbun ka jingi ni don ka jingbu thong watla kan mo ka jing stang ni bu thong ya kanika ayom hakaba uniu sentiu cherry un sami lani kandai ka por bu un pu itanan hagini ki benai nangi syakman kata gamun ke bangin si ihi ya ka jing itanat jong nu ding nadu uniu Oktober lani kini ki benai telang ti nomor kata ka thong ka baningkong lani kum ka sinjam ka baningkong yang ikum ka kanhun kalong ban penlong ya ka Cherry Blossom Festival arajar apua tangkum ka jengtem ha kini kisnem ke balalek no ha ka jeng sisya uni ukanja jengthum bopu itanat bat basya u ai penkup ya ka dor ka itanat ya ka dong berkatanya ni ka distrik ka jungi kalolong kamslem tendre ka jeng bompat ma ka jungi bantap ya kita ki ki badon ha pokok di distrik ka jungi ni i penban baki we ki bril ke mana ya sebar ki ka jeng mentoy ki ro ya kata ka possibility lane kalat bakumno pan pan perthai ya ka jeng bhabriu bar ka jeng itanat jong ka distrik lane ka thain ka jungi kumtangi kan mau ba ka snam ka balalek no haswa ka shwa ka ni ka COVID-19 lockdown idon ki kan hun ki bawan wat na syabar ban penlong hi kan festival hangi hapo ka kanong ba aga jong yang ni stoy tidak ka ba ni ya kalat bat ka kabu badru ni don kata ka jeng perkhat ba khamtam kum ki trai nong chong chinong ladeng ila ban le lani ban pendon kam badru ban shim ka kabu kanjin long ka ka ba pan skiu tanat tidak mar kata kum ka kanhun ni ka society ni la pan kret chat ya ki banta ki badon kam ha ka ba inyo ban penurlong ya ngi jing thumu na kwa bani thu apreng jungi bani la yo ru officially ban pentep lani ban air ki jing tho ha we had the district administration u deputy commissioner jong ka West Khasiels district batru ka bani la yo ru ka recommendation na ka banta ka ngi jing thumu ka jungi bangin yo ban ya bet sekman bat kum juru da ka bani skuthu balong ka kalong ka ka badon kam ru bakum kinong mi khamat ki dei ban tep ya ka jing thmu ka ba ka jungi nilayo ru ya ka ban lai ban ya kandu bat ban pentep ya ki jing thmu ki jungi kum ka society halor ki ban dan ban pentulun ban ya jakman nasio ba ban pentep ru ban nilayo ka acknowledgement ru na MLA lani gunong mi khamat jong ka nong stone assembly constituency iba max 9%. Tiang mar katang isko thu bakani alandat jangani ni nangni shekman midon kata ka jing skill shingan lan ka jing skill he man sem ong bang ngin yo ban pantolo ni kam rengkat ru ka jing tep ka biang jong ki bor sarkar lan ki nong yalam na ki nong ni khmat jongi long kumni harum kabaningkong kanon ka free enrollment kandon ka free enrollment of beneficiaries under MHIS Adhar Ishram PMSYM Epic Extra ya barok itu kibadan kam. Kandon ruka food fest, exhibition of handicraft, embroideries and other forms of arts work. Kandon ruka singing competition, hakabal apya aki arbenta, kata kalong khasi or local language but foreign language umur ketian language. Kandon ruka power competitions, nang kandon ka dance competition ya kanir apya aki arbenta, ka folk dance but ka freestyle dance. Kandon ka fashion show relevant to the culture of people of West Khasi District. Kandon ru ka photo shoot bat ka painting competition. Hakatay katamasa kandon ru ka mini mela for kids nang ta ka rap battle competition ka lucky draw house